Phi to bam. Ba kwah. Pla ma kane ka rukom ma ka briew ma. Nalor ba i ma ba kwah deng bam ba kumne ba. Nalor ba ka la kum ba tong briew ba. Te. Kata ïa te ka long kumne te. I ruh bam ruh ka bam kum ba ju bam sa. Nji i ong ka bam, ka bam ruh kumne. Te ka dang ka en ka ka ba tun dat te kumno te. Te ba ka na ha te. Isi ba dap er ba. Gastric ruh shi dap er shi sam bri kumto. Iba, phi long kumno ka result? Nga te, nga fail eh. Nga dep shu lypa hi ruh. Naduh ba nga khreh kot ruh ngam ju lah. Nga shu pyrkhat beit tang ïa u. Ni. Nga te eh, ngam tip shuh. Ta ka daw, mar shu ïoh result nga la peit ïa phi. Phi la wan beit sha ïing ne? Hooid keiñ. Namar ngam shu lah shuh ban sdang la ki ummat hangto ka jaka. Ta ka daw nga shu wan ha ïing. Bad ha ïing ruh kim pat tip ïa nga, nga wan beit shane shapoh kamra la jong. Ni kumno phi ngan ïathuh sha ki? Phi pass ne phi fail ne? Nga te nga pass. Em dok eh. To eh ym lei lei. Mynta shuh ba phin pyrkhat ïa ka result. Phi dei ban pyrkhat noh namar ine i khun ba sa wan. Hooid eh. Tang ba kumno phi ngin leh mynta? Te phi la dep ïathuh pat hi? Em eh Bhalen. Ngam khlem pat ïathuh. Balei ngam sngewnud shisha ban ïathuh. Nga la ong em ha kato ka sngi. Kam long te ban set ha phi. Phi dei ban ïathuh noh ïa kane. Ngan leh kumno phi Bhalen mynta lei. Khamtam i bah i la kren kato kato ïa nga. I la ai warning ïa nga kato kato. Lada nga fail, in shim noh ka phone ïa nga. Te khamtam ba nga la long kumne. Tip shuh kin ong kumno kein ïa nga. Nga tieng palat. Em, phim dei ruh ban tieng i bah. Lada i hynmen lane i para jong phi, i mei lane mano mano ruh, kren ïa phi, ai phi kren. Ka jingbakla jong phi shisien ka don ïa phi. Ym tang ma phi, hynrei baroh pat. Dei ban pynpaw noh ïa kane, naba pynsuk mynsiem jong phi. Kan sa ktah ïa phi. Khamtam eh ïa phi. Hooid, nga sngewthuh ïa kata. Nga sngewthuh palat ïa kata. Nga la pyrshang hi ba ngan kren, tang ba ngam lah te ban kren ba ngan ïathuh ïa me. Te ha u pat phi la ïathuh? Ïa, ngam pat ïoh ban ïathuh. Ïa, nga khlem pat ïathuh ha u. Nga call ïa u ruh. U khlem shim ka phone, la dei la shim ruh. I ong ïa nga bym lah kren, i ong ngan sa phone pat, hynrei i khlem phone pat ïa nga. Ngam tip shuh i mut kumno ruh na bynta jong nga. Nga khuslai shisha ka mynsiem. Ha jingshisha nga kwah ban ïathuh ha ïing. Ynda ma i la tip kumno ka jingrai ka jong i. Hynrei ngam tip shuh, ngam pat ïoh ka jingrai na i ruh. Khlem pat tip na bynta jong nga ba nga long kumne. Mynta lei khamtam ka result ruh nga long kumne. Phi dei ban rai noh da lade. Ka por kam shah shuh ïa phi. Phi dei ban pyrkhat tang na bynta ïa lade. Phi dei ban pyrkhat na bynta ïa phi. Ba don hapoh jong phi. Lei me rit ïam. Lei me ïam. Hey. Tang me ïathuh briew ra. Long kumno khun ka result mynta? Fail phi mei. Fail? Ah, ne, ne, ne. Fail. Kata te la kut, kata te kut. Sop ai ka bai lut ka bai la. Ka por ka. Ai ko sop ai. Sila ka ta por ka wai ka ngi snam. Ta pia. Ani khun ta te la kut khun ta. Bai. Oh, khun ta wan khun. Ah, suan. Ba? Kumno? Kumno? Exam jong phi. Balei sngap jar jar mynta? La kut khun. Ayo, result pa ïoh na. Nang kumno? Pass ne fail? Fail. Ta kan. Ong blim ka kot baran na balei na. Ala mi to mobile sama. Ta kan sila. La pha ka kot ruh ang mobile. Ang sngewbha mynta lei. La miet tang bam jingbam ïong. Ang sngewbha ïa tu me na ba shong ka kot la bam jingbam shuwa, da la ka kot ha. La bam bang bang kai. La bam, la bam ka kot. Ali era. La kot ko. Apa? Baroh kawei kan. Toi shuwa ban. La mobile long bam na skul shuwa. Ma, myntoi te ka tang ka jing, lut jingsep ïa phi. Phi ban minot, phi trei shitom, phi myntoi ra. Phi lah ka mobile, phi bang ka shang, ma kia shini shitai. Sep ei. Ngi ba pynlut ïa phi, katno ngi pynlut, ngi ba la shitom ta jong phi, ban pynang stad ïa phi. Phi pat, ta kumne phi long. Ma phi ba, ma phi mei. Ba mynta, mobile ruh ba bnai bat shuh ra. Skul ruh ba bnai leit shuh ra. Shong noh hi. Ka myntoi hi ruh. Ngi dang mut trai. Trai ïa u na khun te ba kumta. Kas ka la heh, mut trai phi la jan ïoh ban leit thep kam, leit thep jam phi. Ruh mynta phi pynbha. Mynta pat. Ne kumno, mobile ba em kane noh ne. Ne kumno. Ong pa em, ïa phi. Shu pynsdang exam, ong phi. Tang shu fail, mobile wat shu phi dang ïoh em sha khmat. Te mynta phi fail, ne kumno, kane noh. Map sa ba em. Ma kumno, ade mobile phi ong. Amit la, amit tang mobile ta. Kot mlap shu ta. Mynta ïoh ba mobile. Ngi jong i Blai shitom i sa ka. Nang ba i ba jong phi leit bylla sha jngai. Ban leit bylla ban ïoh ban pynstad ban pynnang ïa phi ban pynthied ma ba. La thied ma ba miet tang ka ma ba. Tip shuh re ka kot. Sap ai ong khun kata ka bai thied kot kata ka bai leit phi baroh kawei ka ngi shi snem. Ong leh no ai ong khun. Phim sngew kumno khun, phim sngew ai ni phim sngew kumno. Map noh sa mei, map noh sa ba. To ba ta kin to mobile no, kane no na, kumno na. Ma la dei na ka mobile te ko. Sa ba dang ta shim ka phone. Dang ta kane ka phone. Map noh ïa nga ta shisien. Tang kam ruh ym lah treikam shuh re. Ala miet tang ha mobile biang. Dei ne em. Dei ne em. Ka dei ba tang ba wan am leh shuh kumta. Tang phi kai ni sha khmat. Ta shu dang leh ba kumjuh te. Tang shu dang ïoh. Sngew. Sngew ne em. Ba.